Dkhai la mong nga la mut kine dkhai mynsiem beit. Nga mut ba ki la ïap beit kine dkhai, hynrei mynta ki dang im. Namar ba nga buh lei ka pung ba rit te nangtor. Te ka thik nyngkong ïa ka, hynrei kata ka pung ka rit palat ki la mong. Ki kharaw, kharaw ki dei lai kilo shiteng 4 kilo duna, kita ruh ka la mong ha. Te phi kane ruh ka dkhai ka la mong shu palat tang ba nga mut thai ki la ïap. Tang ba ruh ki dang im. To sa kane ka dkhai nang ram. Wah. La dei khot ba kine ruh ka ruh. Ai tiket ba. Ñiam rat ka jur. Ap ka pegla na ruh ka ruh moi. Pynphai da ka moi ka met na. Tiket number 1148 na ka pung Nyngkong. 7 kilo 132 gram. 7 kilo 132 gram.